kan nakaliang kaseng tin sa shisha na karpadrit ya baro paiba jong kathan Meghalaya bas ngobha shwaban mantri shedali na shwaban wan le kuno kam shedi lapin tip in ko kaseng khna mnginyo era bp namakani kamle kasin kamling kong tam how news nem kala jabun pun sin bal mentasi li ka jingjang mentasi ka berasal tun shyrkhei met shisha haka khawi bajin step ayo ajing tip na iwe ba basta ha east jngjia hills ba ila batai ba idan arngut hi khana kynthei klem da pintip hai na sem kham da pintip kimik ba ki one patch ni shedali namar ba kadon ko ka khasi hi ka basta adali ka ba khot tre ki ko ang man aikam man tre haying asem ka kam man bin khut ying bin khut sem ha ka dor sau pho haja inka ti makata ka khasi hi ka ba pen book ticket siki ba pen book flight ticket kita ki khana arngut kini khana arngut re iwe idang de minor idang de tang khasang snem karta ba iwe yang idang ide khat pras nem karta ni kidang ret kidai khana ai kata ka khasi na Delhi ka pen book flight iki ka batai ki ha phone one chata le chata ki bayang ba sem kim bana e kim tit e kata ba ki one chinero anda ki la poi Guwahati da ki la da adan ha flight da ki flight ki setep si yo jing tem mazin poi hang ni ha Delhi tu ka khana khasi ko ban shawi ki ryngkat bat arngut ki briew na shisha basa shish Delhi ki alami ki sham manesar kani ko manesar ka kham jingai kumba shikinta shiteng arkanta e na Delhi kadon haka Haryana kam hap shene ko jurisdiction Delhi ka hap sha Haryana tikineram sta sha Haryana ki ong hi ba wan shane ban tre kam yin ban sat ban tiu ban shet e gum to ni da la pa tu ki pha tre kam no ki kam bamlong bamman lại số thu hi kam ayu ti ka ja ka sudan bok pat ba ki bahim basam ki panpor dalaya kren ta ka fun ki la yam kim te te ka kam ki yam te ko to ka briew ka banani na Haryana ko ong ba to still not ka dor da fisir ka dor tin pyllait yakini ki kynthei te ki bahim basam kum tai marmar ki la korlingi ting la shupan por ni ki briew ni angi ho in man ai da pisa ni siu da pisa pension bi ki kynthei ha to ka jaka ting la yo ecolocation yo mata ka spa ha ta ka jaka bi kala mi ni kynthei arngut ka ka spa ba shile massage gum to henry ha ka jo ko por ro rin ka spa ka shule ki kam auria